Kimat pusan haga sngiu utrai basau haga porlen. Haga ni sngiu utrai ka tinu blay ka kran hangi syapang ga jingyo I ya ga jingsha ka balawan na ujisu. Ne ya kata ga jingyo I ya ujisu kum ga jingsha jong ka partai. Haga ni ka benta tungin ya pusan ya kata ga jingbom yo I ne ga jingmat la jong I pri. Ngaku abne peliu jimot lang bat pi ya ki arjat ki jing matla ki bangla yo na ka gospel ka jing matla makan jaman sim perga jing matla jong kamen kamat puson ke benekong ka jing matla ha ka liang ka bensi na ka gospel ya ka ne ka jing matla ngila ban penmenta ha ki lai jat ki prio ke ba matla ha ka liang ka bensi ka hon ke benekong dei ki apostol namar kila kali yo Jesu kono hikai ka pop jong nu ka bala pen matla ya u ka jong u ne ka jong ikimi ki pa jo haba ke kali kum ne ka pen pa we ka rukam perkhat ka jong ki ka bom don jing sngo ai ya ki we har ka jaka bakin rli kum nu ki la ban le ne rap yo ne ubriu ba mala berbodon kam ne ka jing rap dem ka jong ki kan hon ba arpat de ki kimi ki pa ki bahayeng bar ki para marjan jong ne u ba mala hoi klatip bar itu ya u bau deu priu ba mala komta ulapet bat la yo I kila sakhi ka jing ko jong Jesu hanrai kim tre ban sakhi na mar ki don ka jing syaptin ya ki parasi la syaptin na mar kila perkhat bagi parasi kila ban pen stom ki kat kum ka an ki jong ki kan hon ka balai dei ki parasi kim semla priang bau Jesu ulale ki kampla kham tam ha ka be dei baka jingyo I biang jong ni ubriu ba mala ha ka jaka bakin ya ro penon buram yu la nyo pen ban yu kum unong pop na mal pen khen ya ka an yo ka sabat ha ka jing smut hu ka jong ki kamat pusan ka ba ka jing matla ha ka liang ka ben ha ka ni ka benta ni sakhi yo ni ubriu ba mala ki khmat jong uba ujisu la pen yo I ya u kane ka jing matla ka liang ka khot me hanai na ka jingai ka jing shania ka jong u kala pelong yo jisu ban le ka kam phla ka bakhra bat u la yo I ki khmat jo kumta kane ka jing la ban yo I ha ka liang ka khot me kala pelong ru yo u ban yo I ha ka liang ka man si barabangi pet bha ya kane ka jing yo I ka jong u kalong ka basuki jai hadu bo na shai kedar bat ya kane galanti jong ka jing yo I bha jo u la ban benta haki lai ke benta haga benta ke banengkong yo I da kini ke kentin ubriu uba kerteng u Jesu haba ula syak keli haki para marjan ula ong ubriu uba kerteng u Jesu ula le ula klek ti ula ta haki khmat jong u badla batha ai u ban lek bata haki khmat sya seluang hoi ka jingko ngu jong u ban lek la penlong ai khmat jong u ban yo I biang hanrai ki khmat jong ka jing em sim kam pat da shai ha ha ka ta ka por ha ka benta ka ba a ni sakhi da kini ki wei pat ki kenten udai unong ye thoru ba haba ki parisi kala tokit bania ye u syapang u Jesu da kini ki kenten pislo kum no syapang jong u uni ubriu bala yo I las dang mas ngotho But yo I ya ka jinglong bakar pang u Jesu baro jubab ya ki bau dei unong ya thu lupa barha ka benta ka balai ka pen kan mau shai ya ka jing yo I bati kana ne ba paka jung u kalong hagi ni kenti ngange go try habau Jesu la pen ya kendo biang ya uni ubriu bala yo I baru la sngo bola sya be na sinakop la pen pa wila di da bau keli ya u hingai hau ko no briu bat uniu ubriu ulaong ngange go try baru la dem krup hakamat u Jesu ban mani kani ka jingle jong u ka pen pau shai ya ka jingai jong u hau Jesu bar ha ka bor ba pla ka bau la yo ma para bangai ka jigi kai ka bangiyo na ka gospel ka dei gani padon ki papat la hakaliang jongi badai bah kaliang kamet
Patkum juru hakaliang kamansi. Don gi bakwa ban yu i, bat don gitu gi bakan pat ban yu i. Hoi, watla uneu ubriu. Lolong upamala nadu padangka. Andau la yu i, daki khmat jong ka jingat berkedonur ke jong u. Lapen la lalong yu ubriu bala ban yu iru hakaliang kamet ke jong u. Kitu ki wei par ki ilaken hon ki yu i daki khmat ke jong ki. Andai kim yu i haki khmat jong ka jingat namar ki don ke jingting. Kajing perkhat sniu berkajing perkhat tangi ladi. Kumta kani ke hikai bakajing mala bakerja mesim ke penong ru yangi. Banom yu i ki ki ba ublei ule hangi. Ho yim dei ki ba mala kalian ada khotmet. Ban ngila ban long ki ba mala kum ki apostle. Ki keme ki pa pergi parsi. Tu ai bagani ke Portland kani rap yangi ban wengno ia kata kajing mala. Da kajing arab jong u bat ngin pai sya u da kajing duai. Try ngakwa ban yu i. Bada kajing sya ne scam haga por pela berbakrau jong Yesus. Eniro yau Jesus Christ.